Na bynta jong une u sohlang te ngi shet dawai hi, na bynta jong une u sohlang ruh. Ngi shet na bynta ine balang jakhlia ki khlai, kidney. Na bynta kiba suh jingdong. Tangba ngi shet ïa kane, ngin, ynda ka la pjah dawai ba ngi la dep shet, ngin ai fitkiri pat de kein, ym dei tang sohlang single te. Nangta ban ai ïa ki briew te ngin ai lang ïa kiwei kiwei ki bynta ruh, ym dei tang bynta jong kane. Hynrei ngan shu ai nuksa ïa phi khyndiat phi lah ban sngewthuh. Lada phin shet ïa une u sohlang te haba phi la shet kumto, ngan shu ai nuksa, lada ka um pynjhieh jong phi ka long stem kum ka um sha kumto. Te lada phin dih ïa kane tang shi teng pela ei ei kumto. Sa peit tang hadien 10 minit lada phin leit pynjhieh ka kham sngur ban um rupa ruh. Kata ka dei jingshisha kaba nga ai nuksa ïa phi. Ba phi lah ban shu lah ban ngeit te. Lada kan stem kum ka um slasha ka um pynjhieh. Phin dih tang shiteng pela kumto. Sa peit hadien 10 minit lada phin leit pynjhieh. Kham sngur ka um pynjhieh jong phi ban ïa um rupa. Kata ka dei jingshisha. Te ka pynkhuid ïa ki dohnud. Ka pynkhuid ïa ki lungs, ka pynkhuid ïa ki khlai, ka pynkhuid ïa pynjung, ka pynkhuid ïa u ksang bad kumta ter ter ruh. Ka pynkhuid lut ïa ka met ka phad kumto. Haba phi suh jingdong lane phim khuid bha ki khlai, don jinglang jakhlia kumto. Lane sdang ban shong maw ruh kumto. Te kan pynkhuid ha kata ka rukom kumba nga la dep batai hangne. Te namta ki jingpang jong ki kynthei ngim na kham shet ïa une u soh, ngi shet da une u dieng, da une u dieng sohlang hi. U long ban shet bad sla, bad ding, bad trai hapoh, lane phi lah ban khot tang snep, lane phin daiñ lyngkhot lyngkhai bad ding, bad sla, bad ei bad ei ruh phin shet. Namta ki bym ïoh khun, na bynta ki bym ïaid beit ha ki jinglong kynthei, namta kine kiba long suh lane kiba ud, kiba bam kumto ha por ba poi bnai, kiba long theh jakhlia, ba theh balieh ruh kumto. Tangba na bynta kita te nga khlem ong ba phin pyndonkam tang da na bynta jong une u dieng sohlang, hynrei hap pyndonkam lang da kiwei kiwei ruh pat de kein, bun jait hap shet. Tangba haba nga la batai te nga kwah ba ngan batai lang salonsar ïa ki jingpang kiba ïadei lyngba na une u dieng sohlang pat de. Te kita ki dei kaba nga ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha. Ba wat lada phin shet tang da une u soh ruh phin dih namta kine ba suh, ba bam, ba ud, ha ka por ba poi bnai kumto ruh phin da dih kumto pat de. Phin da sngewthuh hi ba ka ïarap. Kam dei ta nai sngap tang ïa ba nga shu ong nga, hynrei phi lah ban da pyrshang. Donkam ban leh practical hi da lade ruh, haba phi leh ïohsngew pyrshang leh practical. Te lada ka ïarap te sa ong hooid ka dei hi. Lada kam ïarap phi lah ban beiñ ruh. Lane lada phi sngewthait ban beiñ ruh te phi lah ban long silent ruh. Lane phi da beiñ ruh ngam shu ei, phi da ïaroh ruh ngam da kham jrong tam hi, nga la kut katne hi jingjrong. Te shim ma phi ruh ïa kata ka lad ka lynti kaba phi la ïohsngew lyngba na nga. Lehse nga lah ban ong ba kiwei ruh ki don, nga tharai kiba tip, tangba kim da kwah hi ban pashat jingmut lem lane ban sam lem sha ki bym tip. Ngam shu lah phi ba ngan kun tang ha lade hi, namar lada ngan ïap ruh, wat lada thep lang ïa ki ñiut ki ñier ha ka synduk ïap jong nga ruh, ani la hap thep ai steel body ruh, ym rung de phi, te ngan kit ban leh lum jingtep pat de. Kata ka dei jingshisha kaba phi hap ïa tip lang kein. Pateng la pateng. Wat lada kine kiba bud ïa nga ruh, ne ruh ki don ar ngut lai ngut ha lade. Ne wei. Phi lah ban kren. Peit bam itu soh. Soh ma. Tip ïap ne ym ïap ne da bam inu. To pyrshang lang. Ah, pyrshang. Teng teng ngi kren biria, teng teng ngi kren serious, ngi kren ïa ka jingshisha hi, haba ngi kren te taba. Para ma ngi teng teng ïa biria. Jaw. Te hynrei ba nga batai hangne nga batai namar jong u Sohlang. U ïa dei kumta. Wat lada u la long tyrkhong kumtu ruh u long ban shet. U da dang im pat u kham duna ka bor jingkhlaiñ. Ynda la ih te u long beit. Uba jaw, uba kthang, uba thiang ruh u long lang kajuh hi, lada phi shah dawai, u treikam kajuh hi. Te to, namar jong u Sohlang, ngan pynkut tang kane shuwa. Khublei shibun, peit kiwei kiwei pat ki video ruh. La kham bun hi ba nga batai shaphang ki dawai kynbat. Bad rukom rukom hi ba nga la batai ha la ki jong ki jong ki jait jingpang. Te to, khublei shibun. Ane phin kren phi ruh, to kren. Kren sa. Batai. Kren. Ong. La bat ai number jong phi ruh to. Ai sa batai. To number jong nga 9366024073. La kut. Kut. Don tang 10 dak. Tang 10 dak. Mut don 20. Te shim lang jong nga ruh. 8787339693. Sawei, 93832885902. Sa phone. Lada phi shu donkam. Te. Khublei shibun eh.